की khubor ka bate si TV rakhe ka Frank Yamaha khan reus nam ya ga jing shakri ga jongka baden ais ngo bha sha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8000 ar pusau Ka Tata Motors kan pelong ya ka Festival of Cars kaban ajing mentoy kerpang bat ka jing herdor ha barok kijat kali SUVs bat electric vehicle ki nong thiet kin yo jing mentoy ka bakot hadu R.not san lang ha ki model petrol diesel ringkat bagi jing mentoy ha ki exchange offer ka Tata electric vehicles ka ai hadu lailak tengka ka jing herdor ha ki electric vehicle bat ka bapeniajan ya ka dor bat ki model petrol diesel bat kentup ka jing charge na ka benta nriu banai ha ki palat san hajar san spatli ki charging station jong ka Tata Power ha keleng kri India ki offer bahe ki kentup hadu R.not san lang tengka ka jing herdor ha ki model petrol bat diesel ki jing mentoy ha ka exchange kan long hadu sau san hajar tengka kani ka exchange offer na ka benta ka kali tiago ka ba sau point khandai lak tengka ka jing herdor ka long nriu san hajar tengka ka kali Nexon ka ba nyau point khandai lak tengka ka jing herdor kan long prapo hajar tengka ka Tata Harrier ka ba khat sau point khandai lak tengka ka jing herdor kan long iwei point nriu lak tengka ka kali Safari ka ba shongdor khat san point sau khandai lak tengka kan herdor hadu iwei point prapo lak tengka na ka benta ki offer electric vehicle ka Nexon EV ka dor ka basdang kalong khat R.sau khandai lak tengka ka jing herdor kan long lai lak tengka bat ka Punch EV ka ba khandai lak tengka ka jing herdor kan long iwei point R.pho lak tengka ka jing charge ka ba hadu nru banai ha ki charging stations jong ka Tata Power na ka benta ki jing tip ba khambnya sngop ha ban lek ha Frank Motors